sugar na kashlem jong unongsan hima. Ka jingdo boarding ka bakha kha ha ka thain martian road kala penlong ka jingjenjar hado kata kata amtang ni ki khna school ki paj ba khamtam ki badan ha ki thain nong kendong wat ye ki nong bala ki ba pendon kam de ka boarding halor gni ka mat ka HYC martian road kala pen pau ba kum ki paj ba ki snotho shai ba ka jing pen lip ye ka boarding ha ka jalahi baro ka wei Henry ka bas ngolngo a ka thain martian road ka jing pen lip boarding kalong de ki tayo Bat kani kala penong yang ke BM jakpo ada ke babela lingba ke boarding kila jandu ja. Shishu ke HYC kala ongru bagi paj ba ka thain martian road baro ka wei kila ut lanam ba ke boarding ka du kha kha de ki kinta ka shisngi. Shiki thain nong kendong lei de ki tayo. Henry ka bil ka yat bet kumbajulong. Kumta halor kini ka benta ha ka sngi palei jong ka tayo ka HYC kala laj banbu ya ka jingtho ha ka office USDO jong ka MEPDCL Martian Road Henry lalap bagai ka office ka khangdam kumta ka HYC ka kintu ya ka tenat ka badai pej but USDO bakan shimkhia ya ka benta khnang bakan long ka jingmento ya ki paj ba nong songsnong jong ka Martian Road hi baro ka wei HYC minta kasih niwan hang ma bani kedo ya USDO jong kan ka MEPDCL le minta kasih dan i snubak ba imdon hang aku office kana ka jing bomdon jung aku office ni lawan jurip adu arsin ndai minta kasih imdon kana ka jing bomdon jung kata ya upen ba uben balang ka jing wan jung hang ne kalong ban ka jing ut jing nam jong pe ba ka ti snong thau nama ka jing juk lai kha kha ha ke ni kisi te kana kalong ka jing nong ka pakrau tam tam hagi tu ki beriu ke ba penukam ni kena kalaj batu emja kena kalaj kena ni kerpat ngaliang jongga department bahkan le sang ba long kaji metoy ya bubun balang